Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ha ka 7 tarik u Lber 2025 ka la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member, CEM ba thymmai ka District Council, u Bah Shemborlang Rynjah, bad ai ruh da ka dorkhas ban pynsngew sha u bad ban pynkup bor biang ïa ki rangbah shnong bad ban pynjanai noh ïa ki aiñ ki kanun bad ban weng noh ïa ki jyrwit ki jyrwat baroh. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor na ka liang u President Rangbah ka seng u Donboklang Dkhar, u la buh da ka dorkhas ba ka seng ka la bthah sha u CEM ka long ba ki don kita ki aiñ kiba teh mraw ïa ki syiem ki rangbah shnong ruh kumjuh. Kawei ruh ka mat kaba ka seng ka la pynsngew ha u CEM ka long halor ka jingpaw kyrteng jong ki bym dei ki trai ri trai muluk lane kita ki non-tribal, kaba naduh u snem 2009 ha kaba na ka liang u CEM u la ong ba kin sa pynbeit bha ïa kane ka kam bad pynwandur ha kaba ïadei ki aiñ synshar shnong synshar thaw. Ha kajuh ka por ka seng HITO lyngba ka Sohra Circle ka la leit ban ïakynduh ïa u Bah Winston Tony Lyngdoh uba dei peit ïa ka tnat khaïi ban leit buh da ka jingujor halor ka jingïoh khaïi ki briew ba nabar ha Majai sha Bangladesh khlem da don ki trading license. Ka seng ka la pynpaw ruh ba ka la lap bun ki kali jong ki bar jylla ha kaba bun na ki kiba shalan mar na Majai sha Bangladesh kim don ïa ki trading license. Ha ka jingïakynduh bad u EM na ka liang ka seng ka kyrmen ban khmih lynti ka council kan leh ïa kaba donkam ba yn ym dei ban ai trading license sha ki bar jylla, namar lada ka ai trading license ïa ki bar jylla ki Khasi ki lah ban trei ïa kato ka kam ha Majai kin sa duh noh ban kamai. Kumta ka seng ka la ong ba lada u Khasi u lah ban trei ïa ka kam ym dei ban ai trading license ïa ki bar jylla.